Kane ka dei ka sector kaba ngam dei peit mynta. Mo, te kane ka committee ka jong ngi ka dei na ka bynta ka Langpih sector. Te hynrei katba nga ïoh jingtip ka shu long beit kane ba ki don ka jingïakynad hapdeng ar jaitbynriew bad ka don ruh ka jingpynshit da ki katto katne ngut ba kine ki ar jaitbynriew kin ïakynad bad kin poi sha ka jingïamynsaw. Te ha ka jingïadei bad kaei kaba jia ïa ki pulit jong ka Meghalaya, kaba nga dang wad ïa ki details na ka Home Police Department. Hynrei kat kaba ngi lah ban sngewthuh hi ka long ba kine ki la long, ki long caught unawares, kim shym tip kaei kaba jia bad ki la shu long hapdeng jong kane ka jingïakajia bad na kata ka daw ki khlem long prepared bad ki hap ban kynriah. Ka shong na ka sector sha ka sector. Mynta kata ka dei kaei kaba jia shatai. Hynrei lada phi peit sha kane ka West Khasi Hills side pat kiei kiei baroh khoit ki long jai bha. Bad kam shym don shuh ka jingïakhih ki jaitbynriew namar ba ki briew hangtei ngi la ai ka message kaba long shai bha ba ngi dang ïakren ïa kane ka kam bad ngim kwah hi ba kumta ka police presence kawei phi ong ma phi ka lah ban wan, phi sngew ba kan wanrah ïa ka jingshngaiñ. Kaba ar pat ka long ba ka lah ban long counterproductive ruh namar shisien ba la don ki police ka wanrah ruh ïa ka fear psychosis ïa ki briew. Ka depends on ka situation te.